Kublesibu ni pigi pajba abi ich sin pan apni sobaya pigi ka Voice of Kasi channel. Hakini ka por ka bamenta ka jingkeli jonga ka long pi. Mano ban job yakene ka semi final ka ban salong menta ka mit haka por kat arsitang ka England bat ka Argentina. Te saya komen bat saya tu mano ban job ngin saya page sibit mano kari ayu ka ban saya yora yakene ka semi final lane ka ban job hakani ka por ka bamenta ka ban salong ha ka por kat arsitang te tangka we ngai su kwa ban predict kelane kum kata ka jing yo i jonga ka jing sngau jonga hap kat kum ka jing pe jonga ya ka jing ele kai ka Argentina hakini ki sngi ki bladap bat ka jing ele kai ka England hakini ki sngi ki bladap te ngai su kwa ban tu pi kwa an ban sngap hakini ka por la pi kwa ban sngap gini ka video na du ka basdang bat hadu bakut ba kat kum ka jing yo i jonga mano ban job hakani ka semi final hakani ka por ka ban salong khat arsitang menta kamet te nganget dan pleng jung pi menta baro kila up kmi ban yo pet no igini ka world cup te ka por ka nom slam shu stang shikan ta stang ngin sayo i ya ka jingale kai jong ka Argentina bat ka England te menta kamet nga nget kan long ka jingale kai ka ba itnat adu kata-kata namar ki kendu para baya klang te hakini ka por ngai sukwa ban clear phi mano pat ban job te kat kum ka jing yo i jonga lane kat kum ka jing pet jonga lada ka Argentina kaya le kai ba kaya renti bat lada kam nervous lada kim seir haba ki le kai ngayu i kat kum ka jing pet jonga baka Argentina kan sa penlim ya ka England hakane kamit kaba menta te tongin ya pet pan ba i mano ban job te kat kum ka jing predict jonga lane kat kum ka jing yo i jonga ba ka Argentina kan sa penlim ya ke England te ka kat kum ka jing yo i jong pi phila ban predict phila ban ong lupa ka kat ba phimon ma pi te sa komen kan kanang bangin yo ban ya komen ya rikiru mano ban job ma pi ne job manga don pedeng job ki ba kersan ke England don pedeng ki ba kersan ya ke Argentina henry ngie idbat tang ba tang ni ka wei pat kalong ba tongin ya thu mano ban job te kat kum ka jing yo i chunga ka Argentina kala ban penlim bet ya ka England hakene ka mit ka bamenta ngam te pat ka no gol kan thap henry tang ka wei ngasu pet lane ka jing yo i chunga la ka Argentina ka ya tali ba ka ya long ka wei ba bat ka long confident ba ban ya la kai hakene ngwit hakene ka mit ka bamenta kan sa penlim ya ka England te saya komen, saya like, share, subscribe dulu ya ke channel mo. Te kublesibu ni pigi pajba bara.